Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Ministry of Culture jong ka sarkar pedeng kalaplat ya ka comic book ka balai ka badai halor ki khana shapang ki arphongot ki nong ya khun lat luat ki badai ki riulum. Hagani ka kot la tho ru shapang usiem tirot sing usiem ka himanong klau. Ya gani ka kot laplat ha ka artarek unailar arhajar arpuar da umentri korbarri u Amit Shah ha ka jinga don lang umentri ka tanat culture uji Kishan Reddy bat kiwei. Ha ka te ka kot la tho shapang ka jinglan la dia jong kirang bat ki thei ki baslur ki bala aiman siem ki para riulum bat ki bala kalon yapru ha ka jinga khun persha ya ka sarkar bilan. Ka Ministry of Culture ha ka jinge trailang bat ka amar citra katha kalapalat yaki kot halor ki hinyo pusan ngot kinong ele lat luot komsi benta ban sam jing tip she kinong snong halor kinong ele lat luot ki bala IT yala ka jing em. Napadeng ki ar phongot kinong ele lat luot ki bala pau ha ka te ka kot ki kanthop yo tirot sing siem umat mur jamo nakajat ben rio adi nan Arunachal Pradesh ka Helen Lepcha nakajat ben rio Lepcha ubersa munda nalor ki weipan.